ka bor jong u Lamine Yamal naduh ba don ma u. Te dot ym lah shuh ka France ïa ka Spain. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ïoh ïa u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Phi lah ban kylli balei phi ai jingïaroh ïa u Lamine Yamal, namar ha kane ka jingïalehkai pyrshah ïa ka France u khlem lah ban tep gol. Dei pynban da ki arngut ki rangïalehkai jong ka Spain. Lyngba jong ki, ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka France ha kane ka jingïakhun ha ka semi final ha kane ka World Cup mynta u snem. Hooid, kata ka dei ka jingshisha, u Lamine Yamal ha kane ka jingïakhun pyrshah ïa ka France u khlem lah ban tep gol. Hynrei ka don pat ka daw balei ngi ïaroh ïa u Lamine Yamal ha kane ka jingïakhun pyrshah ïa ka France, ka ri jong u Kylian Mbappe. Kata ka daw ka long, ngin ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha. Ka France bad ka Spain ki ïakynduh haduh 39 sien, ha kaba ka France ka la lah ban pynlem ïa ka Spain haduh 19 sien, katba ka Spain pat tang 13 sien, bad ki ïakhaid haduh hynñiew sien. Kumta ka France ka la lah ban pynlem khatduh ïa ka Spain ha ka por kaba u Lamine Yamal um pat don bynta ha ka Spain. Kata naduh ka 10 tarik u bnai October u snem 2021. Ha kane ka jingïalehkai, ka France ka la lah ban pynlem ïa ka Spain ha ka jingïakhun final ha ka Nations League da 2 la 1 kol. Hynrei naduh ba u Lamine Yamal u la don bynta bad ka ri Spain ha ka national team jong ka, kat haduh mynta ka France kam lah hi trot ïa ka ban pynlem pyrshah ïa ka Spain. Ka jingïakynduh jong ki haduh mynta ka long haduh lai sien. Kata ha ka 9 tarik u bnai July u snem 2024, ha ka jingïakhun semi final ha ka Euro Cup. Hangne ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka France da 2 la 1 kol. Nangta ha ka 5 tarik u bnai June u snem 2025, ha kane ruh ka dei ka jingkhun semi final ha ka Nations League, ha kaba ha kane ka jingïalehkai ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka France haduh da 5 la 4 kol. Bad kaba khatduh ka dei mynne ka miet ha ka por 12 shiteng, shiteng synñia, ha kane ka jingïakhun semi final ha ka FIFA World Cup, ka Spain sa shisien biang ka la lah ban pynlem ïa ka France da ka jingdon jong u Lamine Yamal haduh da 2 la 0 kol. Ha kaba ïa kine ki ar tylli ki kol jong ka Spain la ïoh ban thep lyngba u Oyarzabal ha ki minit kaba 22, kaba wan lyngba ki penalty, hadien ba u Lamine Yamal u la shah pynur hapoh ki area kol jong ka France. Katba ïa ka kol kaba ar na ka bynta ka Spain la ïoh ban thep lyngba u Pedro Porro ha ki minit kaba 58, ïa ka bol kaba la pynbuh da u Dani Olmo, kaba la pynlong syndon ïa ka Spain ba kan pynlem ïa ka France ha kane ka jingïalehkai da 2 la 0 kol. Kane keiñ kata ka bor jong u Lamine Yamal ba naduh ba don ma u ha ka Spain, ka France kam lah shuh ban pynlem ïa ka Spain kat haduh mynta. Hooid, ym lah ban len, ki don pat kiwei ki rangïalehkai jong ka Spain kiba khlem shah rem kat haduh mynta ha khmat jong ka France. Hynrei uba kham ha khmat pat u dei u Lamine Yamal. Namar haba phai sha u Lamine Yamal jong ka Spain pyrshah ïa u Kylian Mbappe jong ka ri France, kine ki arngut ki rangïalehkai ki ïakynduh bad ki ïakhun pyrshah kat haduh mynta haduh 11 sien, ha kaba u Lamine Yamal u la lah ban pynlem ïa u Kylian Mbappe haduh khyndai sien, katba u Kylian Mbappe pat u la lah ban pynlem ïa u Lamine Yamal tang ar sien. Kita ki ar sien kiba u Kylian Mbappe u la lah ban pynlem ïa u Lamine Yamal ki dei tang na ka bynta ka klub, katba na ka bynta ka ri pat ki ïakynduh haduh lai sien, ha kaba u Lamine Yamal u la lah ban pynlem ïa u Kylian Mbappe baroh lai tylli, katba u Kylian Mbappe pat u khlem lah ban pynlem ïa u Lamine Yamal wat tang shisien ruh. Kumta ka Spain hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka France ha kane ka jingïalehkai, ka la ïoh ban rung syndon sha ka final. Katba ka France pat hashwa ba kan leit phai ïing noh na kane ka World Cup, kan ap ïa kawei pat ka ri kaban sa rem ha ka semi final kaba ar, ba kan ïoh ban ïakhun pyrshah bad ka ban ïaknieh ïa ka nam ba lai lane ka third place. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh bad ïashem pat bad phi ha kawei pat ka update. Khublei shibun.